Toka por kalabiang ini aban sedang no yang ni kejing sekri jung U Blei hakani ka no phai sngi ti hakani ko por ayeng hakani jaka ban keren pediang namar ba ibare ban keren pediang jungi kene ko por iri pastor jungi badi vice chairman jong ka Balang Imdon senong kumtang lade ban sim kene ko benta ban keren lamprang ban keren pediang hakani ko por Dia kebas dang jong de jing sekri jong U Blei ni ai ku Blei pi para bangeit bi baro kabing la bandon kena ko por ke yeng ke jong bagentang ke jong Blei man mani ban sekri pi pidiang so bhai pi ni ai ku Blei pi kerteng batyang tam ke jong trai bono pediam bi jong Jesus Christ ni pidiang so bhari pi wei se kena ke jing sekri Blei ke jongi hakane no phai singi bangi dang scam baka jing don jong isi por ke yeng ke jong Blei Yin mi nang ni rengkat bagi kyrkhu ki bakan Lyndan Syiem ki jong Blei te biang sobharu pi para bangei ki bae ki bompat don balang ban ngi ni andrei ki bala yai don rengkat ban ngi ki jing sakri Blei ba kum kini na ko ki Sngi U Trai se goi pat ka jing don rengkat ki jong pi ban ngi kum ka balang ha ki jing sakri lang kum ni ki long ki ba singan ki ba Lyndan Syiem ki ba penrem ki jing sakri ki jongi apo la ka jong balang ni biang sobhai pi baro Teng priang sobaru hakane kapor ya ki para bangeit para mensim ke bekodor ki bom la bandon rengkat ban ngi hakane ko yeng ke bekentang ke jong Blei ndre ki ba phila ban pej leng ba ke YouTube program jong ke Balang ki priang sobaru ya pi sekane ke jing sekri ke jong U Blei bat to Blei Un kyrkhu ya pi ro da ki jing sekri de ki jing selok ke bingin yo hakane ke janmiet jong ke sngewbha menta Nongkren I pedang jongi kena kapor ilongi pastor jongi balong chairman jong Balang pastor Reverend Lyndan Syiem ban sim ye kena benta ban sam bat banyalam ye Jingiaseng ban sam ye khubor na kaktian ke jong Blei ku Blei sibon pastor na benta kena ka sngi kapor ka bapi lai kapor jong pi ban yo ban sam ye khubor na kaktian ke jong Blei bakham tam banyalam ye Jingiaseng te ngi pa ku jing sungu ye pastor jongi ibala Syiem ye kebenta ke khmadu nadu haki kuatar baro ban keren bak hamtam ban aing ye ke jinghikai ke bakodor be dei bak jinghikai song terai jong Balang ki balong ki badon kame namta jongi ki banget wan nadu ki no sarai bar hadu para banget baro ke bobo ningi yemla ban sempang ye ke jinghikai song terai jong Balang dei aingu bai pastor jongi la Syiem ye ke benta la Syiem ye ke jingkli ban ai ke jinghikai ban ai ke jingkren ke jeslok Kham tam ke be dei be kini ke jingi kai song terai jong ke Balang ki balong ki benta ke bakong sane namanta jongi kum ke bangai tengai skam U Blei Un kyrkhu pi storm lor kat ba pi pare ko khubor ko phina pedang jongi ke por kalong sha ke jing kyrkhu namanta jongi wei pi wei te ke por ko basa jong ke jing sakri ngai ti hai pastor jongi Reverend Lyndan Syiem U Blei shibun ye I temen besan jongi temen besan PS kanayor I Balong treasurer jong ke Balang nak benta ki kentian pediang yanga badingi lang baro akani kapor ini pendam ke Jingduai au Blei buk pau jongi bahabeneng ya ingu ime nak benta kani ke Sngi U Trai bengila bandon ke yeng ke bakentang khot ke jong me ngi ingu ime ko trai kenrat bengila ban rakhi kani kum ke Theological College Sunday nadu ke snem kat kendai spa saupun rio hadu menta propose nem ngilaya hakani ke jing rakhi ngi duai ngi de kerpat mendon kat bat ngi bat ke jing sakri ke jongi ime kan long ba pediang nak mat jong me bat kan long ba Lyndan Syiem ngi bat ngi yo ban perkhat ban puson bat ban duai ru nak benta ka John Roberts Theological College ye kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong U Trai bat unong penem jong Jesus Christ amen ngi ni sakri U Blei da ka bangir wai lang ka jing ruai ka ba khat pra Saudong kaburom jong U Trai kerop bat seraf ki yeng ki jingero ba ki arwai ki pensawa ya ki beneng ka beneng bat ka kendau ka shlei da ka buram jong U Trai shame ban ai buram ka dei bakhoj trai ka jingrwai ka ba khat pra Saudong kaburom jong U Trai kerum ban seram kiyeng ki Jingiaseng
Giyaro Gipen Sawaya Gibneng Gapning Ban Kakendo Kashle Dakapurom Shami Ban Ai Burom Kate Bakun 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 Trai Galakin Wenka Neng Hadrong Berteru Gaya Jam Bakut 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 Kaong Tuan Kipat Bahaklitan Kapning Ban Kakendo Kashle Dakapurom Jong U Trai Shami Ban Ai Burom Kate Bakun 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 Trai Lemban Siramba Rohabning Lemban Kapa Lang Hang Ni Ya Ungin Mani Dengkeleng Ya Utren Raya Roding Ngapning Ban Kakendo Kashle Dakapurom Jong U Trai Shami Ban Ai Burom Kate Bakun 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 Trai Kakubor kabangin siya sngewbha kalong halor ka Jingphla Jingngeit ki Apostol ka Jingphla Jingngeit ki Apostol ya ka pila ban Persya ka Jingruai ka ba Ningkong ban kinongrim nagakhtian ka U Blei ki balong hi ki Jingphla Jingngeit hapo ka Bible ka jongi kilong iwei korin kalenong ka ba khatsan dekat lai do nyeu Philippi lenong ka ba ar ki dekat san hadu khatwei Iwei Timothy lai khat ndriu bat Rome kalenong ko besipau ga dekat ka bakandai ngan puli iwei korin kalenong ka bakhat san ki dekat lai hadu nyeu namar ngala IT patenga phi ka banengkong ya kata ka bangala pediang ru bau Chris ulayap namar ki pop jongi kat bakum ki jingtho bat balatep ya bat balapen mi pad ya uru hakabalai sngi kat bakum ki jingtho bat balayu I ya dau ke pas hadin kata daki khat arngut hadin kata layu I ya dagi sanspa tam ki para bangeit shisendon ki bakhambon na kita ki sa hadu menta henry kiwei ki leyo thia no hadin kata layu I ya dau Jacob anda kumta daki Apostol baro Philippi kalenong kabaar ki khat san hadu khatwei tuyo ekani ka jingwot hapi kabala longru hau Chris Jisu uba habau long hakaduru blei shim la nyeu ya kaban bat ban long marengkat badu blei Henry ula pensuda ya la de uda shim ya kadur merau habau la jialong haka jing sriem ki brio te habala shem ya hakarukom kumu brio ula lerit ya la de habau la jialong uba ko ngo wat hadu ka jingyap hot ka jingyap ka ding pnaken
Nabakum tati U Blei ula kentiu ya u barula ai ha u ya kata ka kerteng ke bahalor ka kerteng baro baha kata ka kerteng u Jisu ka khot siu baro kan yo dem krup ki jong ki baha ki beneng bat ki jong ki baha ka kendau bat ki jong ki baha po ka kendau ken bat bau thelit baro on yo plashen na bau Jisu Kris ulong U Trai ya kaban pendon buram ya U Blei u bau kpa Iwe Timothy lai khan rio bat klem ka Jingiaseng ka bakrau ka Jingmayan ka jong ka niam Blei utau balapau ka do balaksan hau Syiem balayu I de ki angel balayalap apedeng ki gentil balangeit ha ka perthai bala pediang haneng ha ka buram bat shitish ki nong room ka lenong ka ba shipau ka dekot ka ba kendai Bat la men plashen na dalaka shentur yau Jisu bau long U Trai bat men nget halaga donut bau Blei ula penmi pad ya u naki bayap on pen im yame to Blei Un kyrkhu yangi lingba kini ki Jingphla na kini ki benta ba pher na kaktin ka jong Blei ki balong hi ki Jingphla Jingngeit ka jong ki Kristana ka tukapor ngin ya pendemak mat jong Blei ha ka jing duai U Blei buk pau jungi baha beneng ya ingu eme na kabenta kani ko no pai sngi ka bambela aingi bangila bani wan lang ha kani ka yeng ka bakentang khoi ka jongme ban bani ban shakri eme ngila pen kre eladi na du na yeng ila mange ka por kerpang ban shakri eme para bangi wan hang ningi sngo ka jing dorkat ka jome ko Trai ngi duai ngi de kerpat men kyrkhu ki benta baro jong jing shakri ka jongi ki jing ruai ya ro ki jing puli na ka htien ka jongme ba ki jing duai ki jing pen sngo ki kam joka balang bat ki jing ai ki jing iska kam ke jong me bat ye ko khubor na ka htien ke jong me ning kong ling ba ka jing ruai kerpang ka bangin ngap bat ru ling ba ka khubor ban pen sngo ha pedeng jongi dau shakri baret u jong me ngi duai ngi kerpat be men kyrkhu ki benta baro bakin long ka buram me ngi duai ngi kerpat men kyrkhu ka Balang Presbyterian Mawroh jongi bangin nang laban ai ke jing shakri me ko Trai na ko wei ke sngi na ko wei ke por kyrkhu ko Trai kan rat igirem pe yeng Kristan kyrkhu ki para bangeit be et ki don ki bapang ki besitom ngi kerpat ke jing pen khia jo me halo jong ki don ki long yeng long sem ki be kan do jing ha ke jing ke jong ki yarap iki ko Trai pelat iki na ta ke jing da ka bor Blei ke jong me ki don ki ba hagi jing pulih kim shimla ban light hendrei ki kendu jing yarap bakin la ban job hagi kam ki jing trai baraka jing yo kam yo jing trai ru ki kendu jing kini ki sngi yarap kita ko Trai bahakawai pat kapor kin don laga jong ka kamai ka ji ban la ban yeng halagi jong ki kijat ban kit ban kershan ya ka kam ka jong me ngida duai ngida kerpat me ko Trai karat men kyrkhu ya ka Jingiaseng samla ka jongi hagi jing shakri ka jongka ya ka Jingiaseng thei ka jongi haka jing shakri ke jongka hapo yeng bani bar haka jing lik rung yeng para bangen lembat ke mission hang the it thang share ke badayat state ba ko Trai bakan nang roi ke jing tay building ke jongi bat kham tam ke jing alap yo Jisu dorkat ba ke Jingiaseng kena ka ba penmi ye ki per sara jong ka balang ke jongi ye ka school pen pau bingi ai ke jing hikai ye ka khtin ke ba im ke jong me kyrkhu ki Jingiaseng yeng ka dong shaneng ka dong pedeng ka dong sarum ngila ban li rung na koi ka yeng skoi ka yeng ban wat ki para bangeit kiba laja no ban kentiu ngamut banong ban khli ban kersiu ban khot iki bakin wan shaka yeng ka jong me ko Trai ngi duai naga benta ka Bible study ru ngila ban beteng ban ai jing hikai ka khtin ka jome na ka wei ka sni pale shaka wei pat kyrkhu ka ministry jo ka balang hi bro ko wei bangin la ko Trai karat ban ai ke jing shakri lingba ke jing besana ke khtin ke ba im ke jong me da ka balik rung shi yeng jong ki para bangit ke jongi da ka balik penyo sakramen ye ki bala tamen ye ki bomla shuban ki ke yeng ke jong me bat ki ba ke jing pang ka banjur ka ban khialo jong ki to pe isne ko Trai ko mi kita idwai ngi de kerpat ru na ka benta ki bor balang ki bahalor district Presbyterian Synod Assembly ngila ban ye trailang na ka benta ka jingiat shaprang juga kam ke jong me idwai na ka benta ki lengkha mission ko Trai kan rat hang the ha ka umrin bat ha paham jula nginang la ablai
ban pendon buram me daga bayalap ika kerteng ke jong Jisu hoj kilen kamishan jugi bor balang ki bahaloru haluar Assam apa Assam sha Arunachal sha Nepal sha Punjab sha kiwei jaka haba mengingi don ke mission ko trai ikerpat men yarap igi batre hang tu bagin la ban sakhi u Jisu Christ bat bagila ru ban pensngau ya ka gospel juga jingpenim ka bhaka kerteng ke jong u hapading jing ki bakia kendo ko trai yarap memeki bat ki don shibon ki jaka ka negeri India ki bomlong latloi kumbangi ban mani ban shakri U Blei haki yeng mane ne wat haki yeng ki sem ki jong kiru ki ma de ga jing penshitam ben ki ma de ga jing sha persha ngi dwai ngi de kerpat ko trai be men yarap iki be men kershan bor memeki be men yarap ko trai kenar hapading gini ki ba usumba juga gospel ubala bet la hadum hashai unum sep henrei unyo ban seiso lai posha ndreu posha ba chispa sha ngidwai naga bentaki temen besan jongi ko trai kanran temen besan IW kharsa ano temen besan ES lingdo ngidwai ngi kerpat ega jing penkhia penklan ke jing pensat bor ke jome halo jongki ho ye ki bei pe ki temen besan ha ki jing leit ki jongki ke jing dorkat ke jome kan long lembat ki wei ki para bangeit ki bamla bandon bat ngi to pet isne ye ki ngidwai naga bentaki bakmi ki bayo snoru ling baka YouTube channel jong ka balang ai baka ni ke Jingiaseng bat man ki Jingiaseng ki baki kmi ki yo sngo ki long ki jing kyrkhu naga benta jong ki ngidwai nam ta ki para bangeit ki bani ki bai pat ki balang ki bajuan Jingiaseng bat ngi naga wei ka teo to the ki jing kyrkhu kar hai halo jong ki ko trai bari ki benta baro jong jing em ki jong ki ablai trai kerat ngidwai nam ta ka ri baka jat benreu khasi jantia ke jongi ngidwai nam ta ka jilla megalaya bagi nong senshar ke jongi ngidwai nam ta gari India bat ke nong senshar jongi bagin senshar ka hok bat ke jing shisha bagi num pendu ya ka hok ka jongi kum ki kon kristan ndrei bagin ai ka hok kumba la ai hangi ka riti senshar jo gari India bangingin yo ban sakhi bat bangin yo ban pensngau latloi ya ka Jingngeit ke jongi hau Jesus Christ atrai ngi aingo eme naga benta ka jing darkat ke jome bat ngi kum ka balang to nang kyrkhu yengi bat kirempe yang kristan bat yengi shimet ru ko trangin ma de ka jing darkat ke jome kyrkhu gi benta ke basa jonga ni ka jing shakri ke jongi eme ma bigi pop ki palat ki rengkang jing bobon hoj shikentin trai ngi kan Mawroh ya ka John Roberts Theological College ka ba ka ni ka sngi ngi rakhe ya ka Theological College Sunday la propose nem ngi layo ban rakhe bat banduai na kabenta kani ka college kabasandor ki pastor ki ban sharai ki balang kyrkhu ka bari ka jing shakri ka jongka bari ki no hikai bari ki nong pule ni IT ki kiti badon bod jongme igini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai baru nong penem jing Jesus Christ amen tunya doai Kukba jongi wahamdeng ni aingo eme melamet penroy ya kam jong ke balang hakan ke jaka nagawi ke por sagwi por merasai ku try ya jina pleng jongi parambangai panlong kinong yalam habok ke balang ke jingero ke jing pendon borom kalong ya kedeng bako ke jongme hakan ke por try ke jing ni ke jing syakri bakapang jongi lam yang jing ai barit jongi kam ko jong ha kerpang ru naga benta ka Theological College jongi ka bakum ka Balang Presbyterian hakani ka dong sate lamingi jong gari India ni don ka school ban pentibit yagi pastor ki jongi haga liang ka jing sya balang ban ka liang jong ka jing priang ya gospel saudong ka nega north east to kurkhu kunrat jadi pastor ki balong ki nong hikai hakato school bagin long ki brief bradap do mensi makho kenang ba ki jimi na ka college kin long ki jingkhu ba kraw ya ka balang hi barokawe to nang sei kenat ya ki sakri ba kodo jome an ai ya ki sakri ki jongki kung ko balang ru try me ka khu bi la ba roy kumni kum ngilong nang yai kyrkhu kunrat sei me apreng jo ka balang balong ki nongelam jong ka balang nadu ki jingseng samla ki jingseng gentei bat kum ka balang hi barkoi
kyrkhu ni jing ai berit jungi kenal ai bak ngin yo ya ke kamai ke ji ke babit ke babiang kenang mingla ban kersian ya ke jong ke jim pakum juru ban ai ka kam ke jong me kalam ke jing ero kalau ya me ku trai be sewu ya ke jing kerpan tu maap i kerengkang i babon bamisem ke jim tu batang ka teng badon bor traju sung pan ki baro mentah kata amen. Ngi penpa ko Jingiaseng Sngi U ye temen besan secretary juga Balang, temen besan I Balang One Sweat i bala bu renti ki kam juga Balang, badi bala ai ke jing penbena ke Jingiaseng Sngi U ru i ki ashes ki bala lumi ki jing aingu, badi temen besan tinong rum bala pengetang i ki U Blei Un kyrkhu ye pi ke jing syakri jong pi ke kam ke jong u. Hagani ke por pat para bangeit be ngi pen kre elade bani osngoi ko khubo na ka khtian ke jong blei bat ngi ne batengi ke jing syakri ke jongi da ka bangi rwai ke jing rwai ka ba ningkong ka niru kalong kum ka Jingphla Jingngeit hi ka jing hikai sepang ka Jingngeit Kristan don wei U Blei haboneng U Trai ya baro balaseng U sinshar hi na men barim ngan iet ngan yaro kat ba im kada khot ka balai ko ong lawan ko gospel blei hangi ka jingsuk jai na kalami haka ablei ngin shemye me ai bor ngin wa nongrim bane ka jingrwai ka baningkong Baro balaseng usen syarhi namen barem ngan ingan ya rojan baem ki hukum don ha uwei ai ban hikaya Kamon U Trai haka altin jong U bane haka baho bashisha lawan ka gospel blei hangi ka ching so chai nakalami haka try ngin shem yaka ai por ngin wa nongkren I la buka por yang banyam dekenden yang akan lam kisam laban kiken naru kiyam ban krengan om tuchu gan sumarya kipor basa tuan mensih ben kreyangan tang lam kacing yam ngam lapat ka ayom wan jing yam lawan ki teman besan BE jangka Balang Presbyterian Mawroh I teman besan Dr. KK Marbanyang I bajudan rengkat banghi na kawai ka por ki para bangit BE jangka Balang Mawroh bat kibani kiwei pagi Balang ki bajudan rengkat banghi bat mapiru kiba kmi bat kibayo sngau link ba ka YouTube channel jangka Balang ngai kuble pi baro aka kerteng ka bakordor tam ka jang U Trai bat unong penim jangi U Jesus Christ ngandap da jing kemen ka bakrau bangayo ikene ka lat sa sisin
ban sami ko khubor nagaktin ke jong blei ban namarba mentaga sngi ke dega Theological College Sunday nga perkhat ba ngan krene ke ba khamjel leo ka bo na pedeng jong phila juya ong hianga ba di ban krene ko ke sngi namarba ngia spell haki Jingiaseng Sacrament ka Jingiaseng U Trai tingi don kamru ban tip ke bangi spell bat kamut ayu kane ka Jingphla Jingngeit ki Apostol tingin sayo snow ya kane mentaga sngi dia kane ka por kum ka jingpan kre ingi bangin sayo snow kane ka khubor ngan pulishwa ya ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol pila ban bot lang kalong persya ya ka jingruai ka ba ningkong ka bangedang sudep ruai ban daladep ka jing puli ka jonga nga kerpat i Mr. Sanbor renga i balong i para jingkong radiancy renga bat i khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh in ai ka jingruai ka ba lapan syong nongrim halor ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol ka bala ruai daga kunhun Petra ka bala khamrim ka jingruai ndrei ka ba don ka bor wat hadu mentaru ngan pulih ka ni ka por bat hadin ka tangin siyo snow ya ka jingruai kerpang ngangit hau blei ukpa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ ukhon batang marwei jong u trai jongi u balapun dau mensim bakhoj u balakha na kamari theisati u balasha shitom hau Pontius Pilat lasa narpna yo u layap bat latep yo u lahyar shekireu yap ulami pat nakibayap haga sngi kabalai ula kiw shabeneng bad ula shonga kakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang ta unwan ban bishar yakibaim bad kibayap nganget hau mensim bakhoj kabalang bakhoj shitulup ka perthei ka jingeselok kiriu khoj ka jingmap yakipop ka jingmi pat jongkamet bad ka jingim bamjukut. Amen. Mr. Sanbor renga. Ngapan pa ko jing sungo makraw U Blei Un kalat ngapan yo wan nang ne bne senglang gerteng ke makraw budan bor U Trai. Ngkwat pen kan mau kendiat nak jing kren jo James Gall. Ha jing kren jo Shapang the confessing believer u ong kumne wong ba a Christian who believes and confesses the word of God is unstoppable. Ukristan ubangit bot apply ka tin ka jong blei ulong bu job omdan bala ban khang ni u ne ka Jingngeit ka jong u Paul ruong ba habangi pla habangi nget mi pla da ka sintur jungi baro ba nget ha ka do not ka jongi ba u blei u penmi pat yu khon jong u ai min yo ka jing pen mai but ka jing khot kalong yang iwe piwe bengin long kiba plai ka Jingngeit ka jongi la kalong ni simet more hala ka jong jingem but la dengi wan lang kum ne kum kiba nget ben seng ka teng bodan bor ka jong bengin pla ya ka e bengin nget ya ka dono jingi baro but ni long unstoppable ni long kinong job ka tien jong blei ka pen kan mau ngi ka ong ba ka Jingngeit klem ki kam kalong ka bayap but kita ki kam kilong ka sedang na ka jing pla ka jongi tongin long ki apply ka Jingngeit ki jongi ha ka tien ka jong blei la ka long shimet ala ki jong ki yeng ki sem ki jongi la ka long ha ka balang ha bengi wan men seng lang kumne nga khot lang ni ka poringi bangin ya apply bangi nget bodei U Trai udei mo ubla mi pat na ka jing tep udei U Trai bla yap nam ta jongi bla siu spa yangi da ka snam ka koror ka jong tongi roi ni jing roi da ka jing shemen sim da ka jing duai bangi nget chi sha hu ni U Blei jongi bola yap namata jongi bobla mi pat namata jongi we piwe they U Trai flower right lang u bla mi pat na jing tep u they U Trai ki ko siu kin dem u tilit un pla but Jesus they U Trai ini apply baro they U Trai
pan na jing tep U Blei U Trai ki khot siêu kin dem U Blei Un ba ji su Blei U Trai stang si sen ni pla do do jing ba Blei U Trai ta roi lang Blei U Trai U bla mi pat Blei U Trai ki khot siêu kin dem U ba ji su Blei U Trai The witness I have heard the faith that has endured this truth is assured through the darkest ages past through persecuted it will last and I will hold steadfast to this creed believe in God the Father maker of heaven and earth and in Jesus Christ His only Son I believe in the virgin birth I believe in God the Father maker of heaven and earth and in Jesus Christ His only Son I believe in the virgin birth I believe in the man of sorrows bruised for iniquities I believe in the Lamb who was crucified and hung between two thieves I believe in the resurrection on the third and glorious day and I believe in the empty tomb and the stone that the angel rolled away He descended and set the captives free and now He sits at God's right hand and prepares a place for me This is my creed the witness I have heard the faith that has endured this truth is assured through the darkest ages past through persecuted it will last and I will hold steadfast to this creed this is my creed the witness I have heard the faith that has endured the truth is assured through the darkest ages past through persecuted it will last and I will hold steadfast to this creed I believe He sent His Spirit to comfort and to reveal to lead us into truth and light to baptize and to seal I believe that He will come back the way He went away and receive us all unto Himself but no man knows that day this is my creed the witness I have heard the faith that has endured this truth is assured through the darkest ages past though persecuted it will last and I will hold steadfast to this creed this is my creed the witness I have heard the faith that has endured this truth is assured through the darkest ages past though persecuted it will last and I will hold steadfast to this creed
Oh, all this creed, my creed. Entah burung play. Amen. Ngi penpau ke Jingiaseng I Mr. Sanbor lang renga U Blei Un kyrkhu pi ke Jing Shakri jong pi ke kam ke jong U ini pendam ke Jing Duai U Blei buk pau jong I beneng ya ingo I ko trai bengi lala bani osngo itu ke Jing Ruai ke wala pensyong Nongkren I ke Jingphla ke Jingngeit ke Apostol bengi Duai ko trai ba ke Jing jong I kan ya pla yo Jisu ba ke Jingngeit ke bengi don ha O shimti ne ke po jong ke Jinghikai ne ke htien ke jong me Yekini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngi duai. Amen. Shua bangin ekren shapang ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol kindiat shapang ka John Roberts Theological College. Kumbangitip ba u Thomas Jones bat ka Ann Jones kilawan syasora haka arpu atrik u June kat praspa sau puwei bat hadin kata kila penroy ya ka mission hang ni hari kasih jantia. Batkat benang roy ke mission nang mi ki kasih ki jongiru banlong ki Kristan bat banlong ki nongkit ya kam rengkat bat ki missionary na Wales bat namar ba lanang don kam ki nong trai ki ba kham tibit ya ka jingtip ya ka khtin ke U Blei kumta la penlong ya ka evangelist examination nadu ka snem khat praspa ndrupo kandai bala sngo thuru ba la don kam ban ai ke Jinghikai ka ba kham jilio yaki evangelist bat suki ban sayo bantung yaki pastor kumta ka Welsh Calvinistic Methodist Church hagasnem khat praspa prapunyo kala sha ban seng yaka Theological Institution kumbaki khot eka hagatuko por hasora u principal u banungkong jong kata ka Theological Institution u de Reverend Dr. John Roberts bat ki student ki banungkong kilong u knong sutenga u Amir Khan u Sorkin Singh, u Sahon Roy, u Suton Roy, baru T. Jobin Roy. Kumta lanang beteng ki snem jong Jinghikai, hang the ha ka Theological Institution asora, baraga snem kat praspa kandai pau, layo ban ordain, ban penggentang, ya ki pastor kasih ki banengkong. Bat kini kilong u Juraman Lingdo, lani ukpa jong ka Damaris, u yang lalu na Jowai, ubalong ukpa jong Eglinton gatpo nang ta uksan bin gatpo na momlo ya ubalatib ru kum ukpa jong ka Elisibon bat nang ta ubasaw long uksan ubana shela ya ubalatib ru kum ukpa jong ka Esther kini saungut ki bala orde ningkong ki pastor padeng ki kasi lanang ya ki snem baraga snem kat kandai spa lai punyo la affiliate ya ka theka Chera Theological College kumbakila ai kerteng hadien la affiliate yaka bat ka Senate of Serampur College ka balong ka University bat hagasnem kat kandai spa lai punyo la yo ban pli yaka licentiate in theology nang ta hagasnem kat kandai spa nyo puwei la kentiu na ka licentiate shaka diploma yaka balatip kum ka Bachelor of Theology hagasnem kat kandai spa kandai pusau la pen kendria no ya ka Chera Theological College na nong saulia soara shamoklot hangte Apostol bala ai de ka kerteng thmai ban pensa nam yo principal u banengkong u John Roberts la ai kerteng ka John Roberts Theological Seminary bat menta la khot ka John Roberts Theological College hagasnem kat kandai spa kandai pusan la kentiu ka kerdan pule na ka BTH shaka BD ka balong ka degree ka Bachelor of Divinity nang ta ka snem arjar arpo layo ban sedang ru ya ka Jingphla postgraduate Master of Theology na lor ka BD bar ka MTH ki don ru ki extension studies ka bamut mdan kam bansa reshulet ki class na ka por ki class bar ka course bar ka Jingpass lay leadership nang ta certificate in Christian Studies, diploma in Christian Studies, Bachelor of Christian Studies, bat mentala poi ka Master of Christian Studies. Menu ka sedang kani ka Jingrakhe ya ka Theological College Sunday hagasnem kat kendai spa sa punrio.
ka assembly ka balalong halai mkra ka larai bandon ka Sngi U Trai ka bakirpang kani ka Sngi U Trai ka banengkong jo banai Julai ban rakhie ka kum ka Theological College Sunday layat ki snem bat mentangi I ka jingroi jo ka GRTC kinong pule hakane ka academic ya arjar arpun reu arjar arpun yeu kilong ki ba pule bidi arspa san pu prangot shenrang bat kentai ki ba pule MTH arpu arngot shenrang bat kentai bat baro kilong arspa prapungot menta ka college kadang penkre ba nyo ban sedang no saya ka DTH ka badai ka doctoral degree haki benta ba per joga Jingphla theology kinohikai kidon kan ringut kinohikai full time but ki visiting faculty lani kinohikai ki bawan yarap ru nakapor principal longi Reverend Dr. BL Nongbri la juwan naka Balang Kejongi nakapor but ki non teaching staff ki don kat nyungut kini kilong ki kerteng jogi principal but habang puli gini ki kerteng pinso thu ya ka rinyot ke jongki ki balakmi ya ka Jingngeit theology haka Chera Theological College Menshua pada ka JRTC menta Reverend Dr. John Roberts kat praspa prapunyo adu kat kandai spa pra dei mau batho to ka jingruai ka banengkong ka bangiruai mentan bat kiwei ru ki jingruai Reverend John Roberts kat kandai spa pra adu kat kandai spa arpusau Reverend Sydney Evans kat kandai spa arpusau adu kat kandai spa saupusan Reverend E.W. Thomas Ednevid Thomas ka kerteng jo kat kandai spa saupusan adu kat kandai spa san pau nang tau Reverend T.B. Phillips kat kandai spa san pau adu kat kandai spa andrupuwei hadin kata kiwan ki pastor kasi banlong ki principal Reverend Kelvin L. Soklet kat kandai spa andrupuwei adu kat kandai spa nyau pau Reverend Dr. H.M. Raptap ibangi itu ba mangi ki bala khamsan khamrang ba kat kandai spa nyau pau adu kat kandai spa prapusan Reverend D.S. Soklet ini dang dang don adu menta acting principal hagisnem kat kandai spa prapusan prapunrio but principal kat kandai spa prapunrio adu kandai pau ar nang tabiang kat kandai spa kandai pusau kandai pusan Reverend GPL Gado ni laklat acting principal kasnem kat kandai spa kandai pu ar adu kat kandai spa kandai pusau hadin kata namadon kam you doctorate ulawan shipor Reverend Dr. Ravi Tiwari na ka Methodist Church of India lalong principal lagi snem kat kandai spa kandai pusan hadu kat kandai spa kandai punyau nang ta Reverend E.H. Karkongor kat kandai spa kandai pupra hadu arjan rio hadin kata lawan I Reverend Dr. M.J. Nyau Tai bangi itu ba wei ni ginong yalap ki bakrau Nongkren I bakrau acting principal lagi snem kat kandai spa kandai punyau kat kandai spa kandai pupra badu principal na do snem arjan rio hadu arjar kat rio but bon ki jingtai hangte GRTC kilong hakapor jong I hadin kata Reverend Dr. B.J. Imle arjar kat rio hadu arjar arpuwei but menta Reverend Dr. B.L. Nongbri nadu kasnem arjar arpuwei hadu menta lar pilai hangte GRTC ha moklot pini ki jingtai ki bathamai ka main college building ka chapel ka girls hostel ka jaka ka itanat bha ka building ka itanat bha ka Jingiaseng samla jo ka Balang jongi kila penlong retreat hangto bat kalalong ka kyrkhu ba krau ngalayo rung ha ka tu sengiru sha ki archive ha ka bagi bu ki khot ki barim ki dular ki barim ki jong ka Balang ka project thamai jongki kalong bantai ya ka boys hostel kenang banyo ban pensa shu ki nong pule but kakam juga JRTC kalong ka theological education but ministerial formation kamut ban ai ke Jingngeit theology but ban sandur ya ki ban salong ki pastor chong ka Balang tetongin yai duai na kabenta ka JRTC but ngin yai kershan ru de jing ai ki jongi mentangi poi sha ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol ka kentien Jingphla Jingngeit kalong ka jingbu ha ka ktien khasi ya ka ktien pareng creed but kani ka ktien pareng creed kawan naga tenrai Latin credo ka bomot I believe lani nganget
bat ka krit ha ka ktien pareng lani ka jingphla jingngeit kamut ka jingbo lengkot ya ka jihikai shongtan rai jong ka balang ka jongi kum ki kristan kitu mene ki bangila pule ki long kum ki krit ki balengkot ki badon ha ka testament ka batmai iwe koren khatsan lai do nyeu Philippi ar san hadu khatwei iwe Timothy lai khan riu Rome shipau kendai bat kumbalarwa iba sanbor mentan nginget bat ngi plai ke jingngeit ke jongi dagi ktien bat dagi kam ke jongi manu bala tho ye ke jingphla ke jingngeit ki apostol wat la ai kerteng ke jingphla jingngeit ki apostol la ni apostles creed ha ka ktien pareng amshim la tho ye ke daki apostol henry la tho ye ka lingba ki bon postnem spasnem bat ka dur kumba ka long menta kalami haga spasnem ka basaw hadien jo Chris nreila ai kerteng ya ka apostles creed namar ba ka ai ka jing batay ka bakulum bat ka basay syapang ka ai ka ba ka balang ka banengkong ka nget bala IT pateng daki apostol kabalang banengkong ka ong la IT pateng ya ka jingngeit jongi daki apostol bat kini ki kentien kilong kumba maki kihikai bat kinget kani ka jingphla jingngeit kalong ka jinghikai tenrai syapang ka jingngeit kristan kawala pediang da baro ki balang keleng satalak kani ka perthai ki balang protestan ki pediang kani ki balang katolik ki pediang kani ki balang orthodox ki pediang kani bat kini ki balang ki badang mi thamai ru ki pediang ya kani ka apostles creed ha baro kiri juga perthai ha ki kolshor bat ki jat ktien baper bat ka PCI ka jongiru ka Presbyterian Church of India ka pediang bat ka hikai bangi deban spell ya ka haman ka por bangi rakhe ya ka sakramen ka Jingiaseng U Trai de namar kata bangi penyeng ya pi ngi pen spell ngandalet ai sakramen haki yeng juki para bangeit bapang besitom rengkat ki teman besan rengkat ki the khot committee balang ngi ju spell ya kanero shwaban sam nakamit ka Jingiaseng U Trai hakanu kurukom bala sandur ya kanika jingphla jingngeit ki apostol ngamud bonong hakanu kurukom bala phya ya kanika jingphla jingngeit ki apostol la phya eka haki lai benta kabenta ka banengkong kalong syapang U Blei Pa kabenta ka baar kalong syapang U Blei Khon kabenta ka balai kalong syapang U Blei Un khot bar hakani ka section ka balai kabenta ka balai la kentup lang ya ka balang ya ka jingngeit kristan ya ka jingim kristan bat ya ka jingkermen jongi ki kristan la da pipet bhai ya kani ka jingphla jingngeit la phya eka haki laiteli ki paragraph bat kini ki de ki laiteli ki section hakabala ayengi nagadagadaw ki start theology ki ongba kani ka apostles creed kalong trinitarian kani ka jingphla jingngeit ki apostol ka yalap ya U Blei lai ha uwei kabanengkong U Blei ukpa nganget ha U Blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo kani ka jingphla jingngeit ka sedang da ka jingngeit ha ukpa credo in deum patrem omnipotentem ha ka ktien latin kilong ki kentien jing sedang jong kani ka jingphla jingngeit bat kini ki sakhi banginget ha U Blei ubat donbor baro ubat tiplut iki baro baru ubat don iki jaka baro bat mdon ke ru ka ba U Blei umla banle ka testament ka batmai ka hikai baki banget kin khot yau ni U Blei kumukpa bat ban ai buram yo kum uba kraubor ukpa uba kraubor uba donbor halor baro dei ma bala thau ya ka beneng bat ika kendau bat kini ki bala tho hangne haga jingphla jingngeit ki apostol ki don nongrim te naga ktien ka Jo Blei ki don buon ki de khot nganumla ban pulilut kan sajrong rengan syukudau lengkot kasam kendai pau ka de khot ka baar ko ong shwa begin long kini ki lomba lomsan dei mame ko try ubala penmi ya kani ka perthai bat dei mame ubalong U Blei nadu bam jukut shadu bam jukut
Genesis lenong ke benengkong dekat benengkong ke ong ba ha ke benengkong ublei ula tau ya ke beneng bat ya ke kendau bat ya barok ru kat badonaki kata kalong syapang ublei ukpa ke baar pat syapang ublei ukhon bat kani ke paragraf ke kam jerong kani ke mat ka phlai ke Jingngeit ha ublei ukhon bat ukhon ublei ngasultanat palat ban ong ye kani ublei ukhon ublei, but ublei ukhon. The Son of God and God the Son hakaktien pareng. But uni ulang Jesus Christ ubalawan siya kani kapertay. Kani ka Jingphla Jingngeit kabatay ya upasan jang Jesus Christ but ya kakam kabamau ulale. Ngi lapoy hagi Jingphla Jingngeit ki jangi hagi jihikai syapang kakam kabau Jesus Christ ulale nagabenta jangi haka kuota kabaladep ngiladep kapat wan bat mentapat ngidang sa kapat tu syapang kakam kabau Jesus ulale kani ga Jingphla Jingngeit kahikai bau kpa ude person u banengkong haka Trinity kabakhoy bat kahikai ru bau Jesus ude person u baar haka Trinity bakhoy kajiadai ka jong u baduk pa kalong bau de ukon kani ka Jingphla Jingngeit ka ong bat hau Jesus Christ ukon batang marway jong u hakapor bau Jesus la keli ki senran pipi ong bangangalong uay Simon Petrus ula jubab melong u Mesaya ukon jo Blei Un Matthias kan rio bat nangta unie ubalong ukon jo Blei bat ublei ukon ulang ubadon bor baro halor kani ka perthai baro halor ka jingpenlong baro Matthias arpu pra khat pra ujisu la ong iki la ai hanga ka bor baro habeneng bat hakendau kata kani ka jingpen ko bor yau khon jo Blei nang ta shu kani ka Jingphla Jingngeit ka ong utrai jangi ubala pun dau mensim bakot ubala kha nagamari thei sati kajihikai syongtan rai jangi kalong bau Jisu ulong ubalak ha naga thei sati kaba kerteng kamari kamshimla itu ya ubriu shua kata kamshimla itu ya u Joseph shua kata Henry kalapun daga bor ka jong mensim bakhoy haga jinglong sati ka jongka bat kalakha ya u niu kunlong ubanengkong jongka ubadei u Jisu kaniru kalong ka Jingphla Jingngeit ke jangi kaktian ublei Isaiah nyaulenong de khot khat sao ko ong ba ka thei soti kan pun khun bat kan kha yau khun bat phin ai kerteng ye u Emmanuel Lukas iwei lai pusan u angel lo jubab ya kamari ulo ong ya ka baka bor ka jong mensim ba khoi kanwan halor jong pa kan tap ya pa bat utau ba khut uban sakhana pa an khot dia u khon ublei ken mau ba yau khon shim lakha yau khon lung lakha nre yau khon la ai hangi yau khon la ai hangi nang tai na beneng habala ai yau khon ulawana kadur jong khon lung bat yau khon lung lakha uni khon lung ula he ula san ula ya ha jing tip sngi tip breu tip Blei bat ulalong unong hikai ulalong unong le ki kamba ki bakrau ulalong unong penkhia ubakrau nre hadin laisnem juga ministry jong o ndaula dap kumba lai pulai snem karta ula sha kenno hagi nong elam niam jogi ju bat nangta kila kemyo o hak per Getsemani kita ki pulit joga temple kila kemyo o hapo ka jialam jogi nong elam niam jogi ju bat kilara ban sya bishar hakmat u Pontius Pilat kani ka Jingphla Jingngeit ka ong ubala sya shitom hau Pontius Pilat la sanar pna ya o ulayap bat latep ya o ngipuli kumno bau Jisu ula sya bishar hakmat u Pontius Pilat ubalong u lat jongka himarum ubakmi ya ka Judea hakatu ko por uniu Jisu ula sya penshitom haki sipai Rom ula sya ya ga jing sempat ula sya ga jing pong pansngiat sya
kila penkup yu daga jan sau betu bat kila rekhe ben yu ban ong ba ulong usim kila thap kila ben kila bentiu yu usha kita baro o bala sha shita mau Pontius Pilat la sanar pna yu ulayap bat la tep yu kumbangitip ulahaban yad na Jerusalem shalor jo ulum Golgotha ka jingyap jong kadika history ka bajya shisha bat la tep ya ka met ka jong Jisu daw Nicodemus baru Joseph nong Arimathea ha ka krem jing tep ka bathmai jong Joseph nong Arimathea ndalayap Jisu pajayo kani ka Jingphla Jingngeit ka ong ulahyar shakiriw yap kamut yu ulahyar shakiriw yap kidon ki jingthok tin pareng ki ong ulahyar shahedis don ki jingthor ki baong ulahyar shadujok hell ka jingkli kalong shano bagaman siem jo kalet hadin ka jingyap agading pna kamet tingitip latep hakatuka krem kaman siem pat kani kadai kabenta kabakia debate kabakia tainia ki start theology don ki baong bauhyar shadujok ki pensyong rong rem de ki khot episode sau kandai ulawan hieru shua shakita ki jaka ki bakhampo jonga kendau ki pensyong nong rimru na iwei Petros sound rio namar nakabenta kani khnang layalap ika gospel ha ki bayap ru nagatagadaw menshua ki brio ki nget bau Jisu hadin bulakit iki pop jong khun ben rio baro ula hiar shadujok ula sha penshitom bat nang taulami nang ta na dujok Nrei kiwei pat ki start theology kim priang ya kane bat kiong em ki don kiwei pat ki dekot ki ba pen I bau Jisu shem hiar shadujok ngitip ya kata na Lukas arpusau sau pulai Jisu te ula ong hau kamut hau dakat halor ding na shisha nga ong hame ha kani ka sngi men long bat nga ha ka paradise kabomuru Jisu ha kata ka sngi ka bau yap ka met kalong haka krem jingtep hendrei ka mensim ka dona ka paradise bat nangta hadin kata Lukas arpulai saupun riu Jisu ula ongkuk pa hakikti jong me nga IT yala ka mensim kabamut bau Jisu IT yala de bandon baru kpa bahabaneng nakata daw la pi klianga ngan ong ye kani bahadin ke jingyap jong Jisu shim let chadujok hendrei ulet cha paradise udon rengkat badu kpa Jisu ula job ya ka jingyap ula job ya soitan ula job ya ka pop halor ka ding pena kalbari bat kani ka jingong bau hiar chi ki jaka ki kampo kamur ula pelat na ka hedis ula pelat na ka taka jaka juga jingdum ya kita ki banget ha shua ka jingwan jong bat usayalam iki ha ka yeng shongne ha beneng nang ta shu kani ka Jingphla Jingngeit ka ong ulami pat na ki bayap hagas ngi ka balai kani ka Jingphla Jingngeit ke jongi ka bapania pher yangi na kiwei pat kiniam ki don unong seng unong yalam jongki nreu tau nong seng unong yalam hadin bulayap bat balatep ya usakut de jingtep lani balatang ya usakut ka jinglong de pay Nrei uniu Jisu pat ulami pat ni kebayap ka jingmi pat kamri tanga mensim ka jingmi pat kalong met bat mensim laya solang laya dajlang bat nangta ula penpau yala de hakmat ka pertai laisngi hadin balatep yu Jisu ulami pat nangta la don jumai ba bakrau bat yu tau mau khang la pentulun no na kata ka krem jingtep la pentulun yu mau khang ndai bau Jisu ni mi Henry baki briu kin yo rung bat ban yo ya ka krem jingtep ka bateli namaru Jisu mentau lakup ya ka met ka bakenjaman sim ya ka met ka bapendon buram ya ka spiritual body lani ya ka glorified body bat ula ban ya leng baki kenro kumbau lerung haka kamera ka bahaneng nakata daw ka jingweng yu mau khang kalong baki wei kin yo rung bat ban yo bau Jisu lami pat Lukas arpusau lendong ki dekot nriu nyau Uangel uang umdan hang ni ulami pat piken mau em kumnu la ong ye pi ba ka deyo ban syayap ban syasa narpna ba ka sngi ka balai ban mi pat nangta iwei koren kalenong ka ba khatsan ki de khot lai bat sao ka tu bangala puli menne
bau Jesu Christ ula yap nakabenta ki pop jongi kat kum ki jingtho bakhoit latep bad ula mi pada ka sngi ka balai kataru kat kum ki jingtho bakhoit ndaula mi pan nakibayap kani ka Jingphla Jingngeit ka ong haga sngi ka balai ngamut banong ula kiu sabeneng bad ula shong ka ketikamon U Blei Un badon bor baro hadien ke jingmi pat hadien bolo don sau posngi hagani ka perthai ula kiu im pet chete sabeneng bad ula shong haga ketikamon ke jong U Blei Un badon bor baro Ujisu ula penkre iki senran jong u bo un kiu no nagani ka perthai ula khot iki kile lumlang hawe ulo magalilaya ula ai iki ye ka Jingphla ba krau ban penlong senran iki benri baro ban hikai iki baro bula hikai iki ban pen baptis iki ka kerteng ke jokpa ukhon baru mensiem bakhoi ban hadien kita ula kiu im shabeneng ki kam ki apostol iwe kendai hadien kani la shim no yu hakmat ke jing yu I jongki baru ula o ula ka no yu nangta ke jing shakri jong u menta kalong bau shong hagakti kamon jong U Blei Un ubadon bor baro manu ba shong khti kamon jong pa dei u Jesu khon jong U Blei badu Blei khon u shong hangta badu yasa nagabenta jongi ka ministry ke jong Jesu kampat kut haga ding phna Calvary yo piong bakalakut udang don ka ministry mentaru bakal tagalong bania sa nagabenta jongi udon ka ministry ka bansawan ru bat kata kalong banwan shaw yengi bat ban bishar ye kiba im bat kiba yap ushong uyasad nakabenta jongi namar katau bala ban penrem yengi mdan manu menuru ude ukris bala yap baru bala mi pat nakabenta jongi baru basong akti kamon jong pa baru yasad nakabenta jongi rom pra lai pusau nangta kay ministry jo ka bansa one pat kani ka Jingphla Jingngeit ka ong nang taon wan ban bishar ye kiba im bat kiba yap hakawai ka sngi u Jesu un sawan pinget ne megata piplane megata bau Jesu un sawan kan saja ka jingrong no ya ka balatip kum ka rapture ya ka tangala dep kren ka dona po YouTube hila ban kemi bat nang ta ka jingwan arsin jong Jesu haka jingrong no on wan ban shawingi hangte kilo osun beneng bapernai hadin kata haka jingwan arsin on wan yuk kejat apertai ban senshar ndaulawan on bisharia baro kito ki balanget au Jesu on bishari ki halor ke ai ka bau Jesu lale na ka benta jongi bat ka Jingngeit ke jongki he o kito ki bamnget au Jesu pat on bishar halor ka jingim ke jongki bat ki kam ki jing trai piyok ke me kata ka jing bishar ka per yangi ki banget on bishar halor kai ka bau Jesu ulale hangte halor ka ding pna bar hatu ngilanget dem ngila pediang dem kai ka bau lale na ka benta jongi ye ki banget pat on bishar halor ki kam ki jing trai ki jongki bar ki kam ki jing trai jongki kin penrem ki namar umdan ubahak hagani ka perthai umdan uweiru ki kam ki apostol khat nyeu lai puwei ulabu ka sngi hakabon bishar ka perthai kandon ke jing bishar kandon ke jing ai jing ken bat kata ka dei ka ban saja nang tangi poi sya kamat ka balai bat ka bakhat do bat kata ka long syapang umensim bakhot ka credo ka banengkong lani ka Jingphla Jingngeit ka banengkong ka long halor ukpa ka credo ka baar ka long halor U Blei Un ka credo ka balai ka Jingphla Jingngeit ka long halor u mensim bakhot nganget hau mensim bakhot pinget ne hau mensem bakhoi pinget ne ka bor ka jong mensem bakhoi pinget ne mo don bat ngi menta pinget ne mo shong usa hapo do no jong pi shi posngi hadien ke jingmi pat jong Jesu mdeish posngi hadien ke jingmi pat shi posngi hadien ke jingkiu im jong usha beneng kade ke sngi Pentecost ki senran ke le lumlang haka kamra ka bahaneng bat hangta ka kamra ka bahaneng umensem bakhoi ulawan hiar halor jongki bat ulawan ban shong hagi dok no jongki ulapun ko boreki bat kila slur ban yalap ya ka kerteng jong new Jesu uniu jo mensim bakhot udani gi dok no jong baro ki banget nagata ka daw ngi ruai wan mensim bakhot
ngadon kam wan man sim khoi ngadwai do nu jong ala ka tongit temple jong me ai kan long hapo hang ni ko trai jisu hadu bam jukot to shong ude man sim khoi ubay selok ingi ubay alam ingi uba pensluringi uba ai boringi but uba ai jing shluringi bangin sakhi jisu hagani ka perthai iba san bor ka jing ong jong iban playo jisu daga bor jong no daga jing pen ko bor jong no daga jing pen ko bor ka jong man sem bakot ki kam ki apostol ibai pra pin yo diang ka bor daw man sem bakot lawan api but pin long ginong playa nga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria but shadow bakut ka perthai ibai koren lai khat riu hatu phim tip ba philong ka yeng shong jong man sem bakot but bo man sem bakot udon hapo api tu hat yala ka jong ka shadem ong man sem bakot udon hapo anga kata ka diga ei ka ba phala bo man sem bakot na beneng wan ban shong ado no jongi nangta hagani ka paragraph ka balai syapang ka Jingngeit man sem bakot ka kentup ru ka Jingngeit ha ka balang bakot shitulup ka perthai bat ka Jingiaseng kiriu khot ka balang bakot shitulup ka perthai ka Jingiaseng kiriu khot mdei ka nu ka kerteng balang henry ka balang ka jong Jesus Christ agani ka perthai ka bamut ki bangeit na baro ki jat balang ki ba playo Jesus kumunong penim baro ki bangeit bat kani ka dei ka met u Christ kabala penia so ingi da ka wei ka Jingngeit wei U Trai ka wei ka Jingpen Baptist Apostol lenong ka basau ki da khot sau don riu ka ong don ka wei ka met but wei man sim wei U Trai ka wei ka Jingngeit ka wei ka Jingpen Baptist wei U Blei but ukpaya baro but mangi kum ka balang bakhot chitulup ka perthai ngi don ka Jingiaseng ki riu khot haka ktin pareng ka long ka communion of saints mano kita giriu khot, mano kita gi saints. Yo pi kedau ya kita giriu krau. Batang kita gidei ki riu khot, tang kita gidei ki saints. Re em. Kat kum ke Jingngeit juga Bible. Ma pi bat mangaru ngidei kita giriu khot. Ma pi mat mangaru ngidei kita gi saints. Manga pila banong. Hot. Namar ka jing khot kam dei nalade. Henry ka dei ka jing pen kop ya ka jing khot. Dau Jesus Christ unong penem jongi. Dalade yaladi ngisngau tho bangilong ginong pop bat ngimnut satya wat ban kentiu nyomat hakmat ka buram ka jong blei henry kenma balapun kup ye phi da ka hok ka jong Jesus Christ nakata ka daw ka Bible ka khot ye phi ki riu khot ngidon ka Jingiaseng ka jong ki riu khot pinshami kini balahikai episos iwei arpulai iwei koren khat ar syapang ka met u Christ bat ka Jingiaseng jong khot jayu ya kita ki pop jong khot pat jayu ya ki jingtam ki jingpalat ki jingduna jong ki kane ka Jingphla Jingngeit ka ong ngangeit ru haka jingma ya ki pop ko ki para bangeit be ka don ka jingma ya ki pop lada umdan jingmat umdan jingkermen kadon ka nongrim juga jingma ka nongrim ka de ka dingpna haka bau jisu layap na ka benta jongi But namar bau Jisu layap ya pli ula ban kit ban ba ki pop ki jongi bat ya ka bainong jong ki pop ki jongi ru dei tang namar ka Jingngeit ka jong blei bat ka jingyap ya pli ka jong Jisu bangila ban wan pa wa khmat U Blei u bahok u bakhot ngilong kinong pop manu balong bahok ang ni manu ban kam yaladi banga biang khmat U Blei ki pop jongi ki penrem yengi bat ngi hapo ka jing penrem bom jukot Henry namar ka jing yap ya pli ka jong Jisu ngidon ka jing map iki pop Rome lai arpusan yau balabu pau blei ban long ka jing peniasuk daga Jingngeit haga snam jong u iwe yones iwe kendai kani ka badon kam baga de khot ka shti ka banengkong yones lenong banengkong de khot kendai ladangi plai ki pop jongi ulang uba yaine badu bahok ban mam noi kita ki pop jongi bat ban pen khot yengi nakabom hok baro pidon kam ban pla yeki pop pla yeka jing bakla pan ma bat on sama yeki pop ki jong pi hadien balama yeki pop ni don ka jingkermen ke kita ka jingkermen jong ka jingmi pat jong ka met bat ka jing im bom jukut
ngakwa banong hang ni ka jing mi pat ndai tang jong ka man sim henry ka jing mi pat jong ka met ha kimit balang mentang ya keren syapang ka jing mi pat jong ki bangeit wat perkat ba ka beneng kalong tang ka man sim jong pi kan don hang tei bat ka met pat kala sa ko de ka jing put ha ka jing tep u blei ulat hawengi met bat man sim bat ka bakut jong ir kalong met bat man sim bala penkut nagi pop baro ka met ka bala pendan buram da ka bor ka jing yap pli ka jong u jisu ka jing mi pat jong ka met bat ka jing im bam jukut habau jisu ula mi pat na ka krem jing tep ula kup ya ka met ka batemai kita ki sok khliang ki don henry ula kup pat ya ka jing pentemai don ki sok khliang akti hasun rong kli akrung kad hadu bau Thomas uang lamdang ayo ban keta kita ke jingmong nak ti ban nakurung gadum ngai uji suang kini kidon kidak keta bat sangai bat u Thomas ula dem krop bau laong U Trai jonga bat U Blei jonga uji su ula mi pat na ka jing tep bat haba ma un pen mi pat yang iru un pen mi pat yang ki bateli biang bat ki ba khlem jing duna ki ba janai ha ka jing pen kre ka jong u yang i uji su ong ya ka Martha ngalong ka jing mi pat bat ka jing im unu banget hanga un im la ulayap ru un yo ban im kani ka de ka jing kai ka jong ka ktien ka jong blei ngi puli syapang ka jing mi pat ha kata ka jing rong no iwe Thessaloni sao kat lai kat nyo bah ka wei ka sngi uji sun wan pau hang te kilo sun beneng ba pernai an yo sngo ya ka jing put ka turai ka jong blei an yo sngo ya ka jing perta jong angel rang ba ban ong U Trai ulawan bat nang ta ki ba yap ha U Trai kin yo ban mi pat ni jing tep bat mangi ki badang im an rong no yangi bangin long lembat u hang tei ha ka ying song ne ha beneng na kata kada ong upol to ya pentingan paralok da kini ki kentin nginget ha ka jing mi pat jong amet bat kadu ka jing im bam jukut ka jing im jong ya ka ni ka perthai ka ni ka ban sakut kan kut nyo post nem la ni propose nem la ni palat to khandai post nem to pi ong dang la su shi spas nem shi spa shi po kala shi tom ya kata kani ka ni ka jing im ka ban sakut wat ma pi ki samlaru wat ma pi ki khanaru ka jing im ka ban sakut reun aingi ya ka jing im bam jukut na bau blei le kata-kata ka bola IT no yu khun bala khamar wei bau banget yu unum jat sho ndreun yo aka ka jing im bam jukut ka bamut nginum temen sho henry ngin long janai kumba U Blei ulat mu yangi hangta ka yeng shong ne abeneng bat hangta ong ka kitab jing pen pau ka lenong ka bar puwei ka de khot ka ba lai ka ba ong bat ngalio snow ya ka ktien bajam nagata ka khet ka daong hakmi ka tabernakel U Blei rengkat bat ki brio un shong lembat ki te maki kin yalong ki pat lang jong U Blei hi un long lembat ki un long U Blei jong ki te U Blei un nya no e ka jingja umat baro nagi kmat jong ki bat ka jingyap kanum long shu lumne ka jing sosi lumne ka jing yam lumne ka jing pang kanum long shu kita ki e ki ba menshwa ki la let no ngila yo ban kup ya ka jing im bam jukut to Blei Un kyrkhu yangi ling bag ni ko khubor naka ktien ka ba khoj jong u halor ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol naka benta ka buram ka jong Blei amen ngini duai ngi aingo e me ko trai kan rat bahagani ka sngi ngileo ban aji kai halor ka Jingphla ka Jingngeit ki Apostol ya ka bangi spell man ka quarter habangi yo e ka sakramen ka Jingkhwa U Trai ngi spell ro ki yeng para bangit habangi lit ai sakramen ngiyo menta ya ka jing batai bat ngida duai bagani ka jing patai kan ai ka jing shayengi bat baga Jingngeit ka jingi kan scam how Blei pa Blei khon bat U Blei men sim bakhoj langi long ginong pop ki bajat ki barem uji sula yap lina ka benta jingi ngi don na markata ka jing ma bi ki pop baga jing slok ki khoj ban ngi don ka Jingngeit ka scam bangin yo ban im bam jukut ha ka yeng shong ne ba melapan kre na ka benta jingi yarap ko try bangin nget ya ka ni ka Jingphla bat baman ka sngingin playu Jisu dagi jing im gejungi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jisu Christ ngi duai amen ngi aingo U Blei bala don rengkat bat ngi ka ni ko por
U Blei Un kyrkhu kerhai ngi wei piwei ngi penpau ke Jingiaseng i organist Mr. Dameshwa lalu nongelam Jingruai Mr. Bearlang Wajri kini ki perlok samla ki bakmi ya ke Jingpenmi haka YouTube channel jong Balang ki bapai ya ke sound bat kiwei U Blei Un kyrkhu kerhai pi ngini penwai no ke Jingiaseng jongi de ke Jingruai ke bakandai adien kene sngewbha ban kerpat i temen besan Dr. Kiki Marbaniang bain sngewbha ban sapelat yangi de ke Jingkyrkhu penwai U Blei ukpa tongin ya ai kaburam bad U Trai U mensim ba khot ba ai Jingkhot shalenti sneo ba ngim santut barok lai teli gi khot ke Jingruai ka ba kendai Blei ukpatungen ya ai kaburomban U Trai U Blei mensim ba ai Jingkhot shalenti Sngi bangeit ukpa ukun batu mensim nabam jukun kilong seryim na junom uwe lai ting mayan hi bom la shem trai tu ai ka ching ai ukun ka ching in chong U Trai subun ban Jingiaseng lok mensim ken yai long dem ban ngin yo Angu AML Blei Un bor baro kamtam lumbaga ne ka kubor ko pastor lawara agane ka Jingngeit ya ka Jingmayan sang ka Jingphla jo ka Jingiaseng ya rap atrai ka ne ka Nongkren mangin yai em ka Jingem ka bayai fly ka Jingem ka Jingiame kyrkhu atrai ki bro ngilayo agane ka Jingngeit kamtam kan Mawroh jong syakri menang ayu kamet ka bakoi ka bakia kamet ka basai ka baklain mundang la bania ai ki kubor ki chong Syiem ki Jingim ki jongi dan kat ban ki ka por barang sa bana ka bawai no jong ne ki syakri ka jongi yame to pelai yangi de ki Jingkyrkhu ki bakan saitam ki jongi Tada ai ba ka Jingngeit ba ka jong Blei buk pa ka Jingngeit ka badabyang ka jong Jesus Christ bukuan lemba islok bathyang mapansay bor ka jong Syiem bukuan begini kini long lembang kat bangi kung juru ba ka jong Balang ka jong me hang ni hamoro rengkat kirungay ki jong me yai syakri bat pendan buram ya ka kerteng ka baku ka jong me Nadu mentabat halakarta. Amen.